Ïa U Trai namar jong kane ka jingshakri kaba U Blei kein u la ai kein ha ngi baroh kumjuh kein ïa phi ba phi lah kein ïa kaba phin nang ai kylluid mynsiem sha ka kam jong U Trai. To U Blei un nang kyrkhu ïa phi. Kumba nga ong hi ba U Trai uba kular un ym leh lyndet ïa la ka kular kaba u la ong ngan kyrkhu ïa phi da ka 30 shah, da ka 60 shah bad ka, katno shah to? 100 shah. 100 shah U Trai kyrkhu ïa ngi dei. To ngin ïeng ha kane ka por nga kyrpad ïa kaba phin ai khublei iwei iwei bad ruh kumjuh ong ruh nga duwai ruh ba une u snem ba mynta un kham kyrkhu kham bun shuh shuh ïa phi. Phi lah ban ïa khublei, oh, sngewbha ïeng. Oh, kita phi lah ban khublei iwei iwei katba don hangto, phi lah ban kren ïa ki ktien jong ka jingkyrkhu kynmaw ïa ki lyngdoh iba ïa syiem. Iba don ïa ka bor ki ktien ban kyrkhu ïa ki para shakri ruh kumjuh. Oh, khublei shibun, phi lah dep, phi lah ban shong. Okay, uwei u nonghikai. Long ba u la kylli kein sha kine ki khynnah skul jong u, u la ong, hano phi lah ban shem ïa kine ki artylli ki jinglong ha kajuh ka por, kata ka long ka jingitynnad bad ka jingryntih, tang ba phim dei ban ai kajuh ka jubab. Uwei u student dei ban ai la ka jong ka jubab. Te ki khynnah ki la ai la ka jong ka jubab ka jong ki. Ha kaba khatduh long don sa tang uwei u khynnah ba shong shatei shadien duh. Te kaei kaba jia, u dei ban ai ka jubab. Bad haba u la pyrkhat, ba u la sani bha shaphang jong kata kein ka jingkylli, u la pyrkhat ban ai jubab ïa kaei, u la ong, u la ïeng. U ong, ko sir, nga ïohi ba ka jingitynnad bad ka jingryntih kaba wan ha kine ki artylli ki jinglong, ki jingitynnad bad jingryntih ka dei kein ha lum jingtep. Shah rkhie lut ki paidbah baroh khoit, ki khynnah skul ba don hangta ki ïa rkhie ïa u kein. Te une u nonghikai ruh sngewphylla, u jubab ha lum jingtep, te jubab ïa nga balei me ong kein ba me ïohi ka jingitynnad bad ka jingryntih ha lum jingtep. Une u khynnah u ong, sir, sa peit ne ka sngi kaba ki leh burom ïa kita ki mynsiem ba la ïap, ngi ong ki Souls Day. Phin ïohi kein ba ïa ki lum jingtep la decorate bha, la pynitynnad bha. Namar la dep pynkhuid, la pynitynnad. Ym tang kata, sa peit bha ne sir ka jingryntih ruh ha kaba kawei ka lum jingtep ka bud hadien kawei pat. Nalor jong kata phin ïohi ka jingryntih ruh jong ka jingthang bym biti baroh khoit. Te ka topic kaba ngan ïasam hapdeng jong phi mynta kam dei shuh ka topic kaba thymmai, hynrei kaba phi la ju ïohsngew. Shim ïa kane ka lad kum ka jingpynkynmaw biang ïa ki nongrim jong ka jingkren jong ka ktien jong U Blei. Bad ka mat ka long, leh itynnad bad leh ryntih ïa kiei kiei baroh ïa kaba la sot. Na kato kaba la pule mynne, Nyngkong Korinth lynnong ba 10 dkhot ba 40, kaba Paul u ong kumne, to ai ba un leh itynnad bad ha ka jingryntih ïa kiei kiei baroh. Namar ka por kam shah, namar ba ka la ïaid ka por, te ai ka por ïa nga ruh 15 minit ïa kaba ngan ïasam ha kane ka por. Te ngan shim ïa ka por ïa kaban batai nyngkong shuwa eh ïa kine ki artylli ki ktien kiba Paul u la kren, itynnad bad jingryntih. Ka ktien itynnad ka dei ba la pynkylla na ka ktien Greek euthymos, kaba mut kein kaba itynnad ban khmih, lane pleasing in appearance, kaba ibang ha ka jinglong ka dur ka dar, kaba biang eh, lane kaba ïahap bha haduh katta katta. Kata dei ka jingmut jong ka ktien itynnad. Nangta ka ktien jingryntih pat ka dei ba pynkylla na ka ktien Greek taxis, bad kane ka ktien ka shu mut beit ban buh beit buh ryntih, lane ban pynbeit. Ha ka ktien phareng ong kan arrange, an arrangement, kata dei ka jingmut jong kane ka ktien. Kane ka ktien taxis ka ai ka jingmut ba ka dei ban leh kawei hadien kawei pat. Tangba ba phi leh kawei hadien kawei pat kam dei phin leh ha ka jingkyrkieh, ba kan ym dei ruh ba phin leh ha ka jingthurmur, hynrei ha ka jingjai jai, bad ruh kumjuh ha ka jingwandur bha. Ba kane ka ktien taxis ruh long ba ka dei ka ktien kaba ki shipai mynhyndai ki ju pyndonkam ruh. Lane wat ha kine ki sngi kiba mynta ruh, haba kren shaphang jong ka jingitynnad bad ka jingryntih, phin ïohi ba ha ki military lane ha ki shipai. Ïa kata ngi ïohi shai kdar. Balei u Paul u kyntu kein ba ki para bangeit jong ka balang Korinth ki dei kaba kin leh itynnad leh ryntih ïa kiei kiei baroh khamtam eh ha ka jingshakri jong ki. Ki don kyrhai ki daw la phi pule ïa ki artylli ki shithi jong u Apostol Paul. Hynrei ngan ym lah ïa ban wanrah lut shah ïa kaba ngan shu ai lehse tang katto katne ki nuksa. Haba ki para bangeit jong ka balang Korinth ki wan ïa ban shakri lang kumba shakri ma nga ma phi kumne, kaei kaba ki leh ka dei kumne. Ngim ïohi ka jingryntih, ngim ïohi ka jingitynnad. Namar balei? Namar ki leh ïa kane. Haba ki wan sha ka jingshakri, ki atai, mano na pdeng ki nongïalap kiba sngewtynnad ban sngap. O, utei u Apostol Paul u kham biang, u Apollos u kham biang ïa ngi ban ïa u Apostol Paul. Pastor Klein kham biang ban ïa Pastor Don, Pastor Don kham biang ban ïa Pastor Rangbah jong ngi, lane Pastor Rangbah jong ngi kham biang. Ka don kum kata hapoh jong ka balang hapoh ïew, hapoh Korinth. Nalor jong kata, sa ka bud briew. Nga te, nga shu bang ïa Pastor Klein, bud ïa Pastor Klein beit. Namar balei? Namar ha ka lynnong kaba nyngkong, nga jong u Paul, nga jong u Apollos, nga jong u Petros, ki ong. Don kiba kham kynjim sim shuh, ngim dei jong uno, jong u Khrist. Kato dei ka jingkren khlaw. Nangta, haba ki wan sha ka jingshakri, ki ïa sarong ba ki tip kham bha ïa ka ktien jong U Blei. Ka daw shong, kiba shong ben barabor ki peit. Hano bakla utei u nongkren. Ka la ta kum. Nangta, ki sarong ruh ha kita ki jingai ba kynja mynsiem. Ba kane ka jingai ba kynja mynsiem kaba nga ïoh ka kham best ban ïa ka jong phi, khamtam lei jingkren thylliej. Ka kham best. Nangta kim don ka jingburom pat ïa kiwei, ïa kiwei pat ki para bangeit ba ki wan sha ka jingshakri. Haduh ba kim ïa ap ïa kiwei ban ïa shim bynta ha ka jingkhawai jong U Trai ban ïa ap lang. O, don shibun kiei kiei kiba nga kwah ba ïa kaba ngan ïa sam ïa ka por kam shah. Lyngkot ngi lah ban ong ba ka jingleh jong ki nong Korinth ne ki para bangeit jong ka balang hapoh Korinth ka ktah ïa ka jingitynnad jong ka jinglong ryntih ruh kumjuh jong ka balang. Dei mynne ka daw kein ba u Paul u sa kyntu. Namar ba kane ka jingleh jong ki ka plie jingkhang ïa kaei, ïa ka division lane ïa ka jingïakhlad, lane ka jingpynïakhlad. Dei mynne ka daw u Paul u kyntu kein, to leh itynnad leh ryntih. Bad kine ki jingkyntu jong u Paul ki dei ba ïadei ruh sha ka jingim jong nga jong phi ruh, khamtam sha ka balang ha kine ki sngi kiba mynta. Ngin ym lah ïa kaba ngin ïa sam lut, hynrei shah ban wanrah tang lai tylli, kata ruh ha ka dur kaba lyngkot bha. Ka balang kan poi sha ka jingleh ryntih bad leh itynnad kaba nyngkong lada baroh ki para bangeit, baroh ki para bangeit ki kloi ban ïa noh synñiang ne ban contribute sha kaban tei ne sha kaban pynsan ïa ka met U Khrist. U Blei lyngba U Mynsiem Bakhuid u ai kita ki jingai kiba kynja mynsiem ne ki spiritual gift sha uwei pat uwei u bangeit. Um shym ai kita ki jingai kiba kynja mynsiem ïa kaba ngin sarong, ngin ïa khlaw, ngin ïa ong ka kham best ka jong nga, lane ba ngin pyni ka jingnang jinglah jong ngi lyngba jong kita ki jingai ba kynja mynsiem. Kumba long ki nong Korinth, ki nong Korinth ki don ïa kum kata ka problem. Ka daw ba U Blei u ai kein ïa kine ki jingai kiba kynja mynsiem ka long khnang ba ma phi ma nga, ma ngi kein ngin ïa contribute, lane ngin ïa noh synñiang ïa kaban tei ïa ka met jong U Khrist. Ym dei ïa la ka nam ka burom, ym dei ïa la ka jong ka kyrteng, ym dei ïano ïano ruh, ym dei ïa ka kyrteng balang ruh, hynrei ïa U Khrist shuwa nyngkong nyngshap eh. U ai kita ki jingai ba kynja mynsiem ma phi, phi ki nongrwai, phi ki nongïasyllok, phi ki nongduwai, ma phi kumta ter ter kiba ïoh ki jingai bapher bapher ki jong U Trai. Ito baroh ki dei na ka bynta ban tei ïa ka met jong U Khrist. Ha Nyngkong Korinth lynnong ba 14 dkhot ba 12, u Paul u ong kumne: Kumta te ma phi ruh, haba phi long kiba kwah hir hir ïa ki jingai ba kynja mynsiem, to da wad khnang ba phin kham nang ban tei ïa ka balang. Ba ïa ki ktien ban tei ïa ka balang. Lada ngi kloi ban ïa noh synñiang lem da kaba pyndonkam ïa kita ki jingai kiba kynja mynsiem ha ka jinglong kaba itynnad bad ha ka jinglong kaba ryntih, hangta ngin ïohi kein ïa ka jingsan jingtei ïa ka met jong U Khrist. Ka balang kan poi sha ka jingleh itynnad, leh ryntih, kane kaba ar pat. Kaba ar ka long, la baroh ki para bangeit ki long la kloi ban shah hikai ha ka lynti jong ka jingshisha. Lada baroh ki para bangeit ki long, ki don ïa ka mynsiem ban ong nga kloi ban shah hikai, lada ka long ki pastor, lada ka long ki nongïalam balang, ne wat ki para bangeit baroh ki bym shym long ki nongïalam. Ka balang hapoh Korinth, Kam long ka balang kaba kloi ban shah hikai ha iwei iwei pat. Kata ka jinglong jong ka balang hapoh Korinth. Namar kata ka por u Paul un sa kyntu, un sa sneng kane ïa ki, ai, ko ki bangeit jong ka balang Korinth. Long la kloi ban shah hikai ha kiwei pat. Don shibun bha kein ki nuksa, hynrei ka por kam shah, shah ngan pynpule phi tang na Nyngkong Korinth lynnong ba 14, dkhot kaba 27 haduh 33, ka ong kumne. Lada uno uno ruh u kren da ka thylliej bymtip, tharai ba kan long tang da ar ngut ne lada don eh ruh lai ngut. Bad kata ruh markylliang. Tharai ruh ba uwei un batai, hynrei lada ym don u nongbatai, to un sngap jar noh ha ka balang. Bad to un kren tang ha lade hi bad ha U Blei. Kane dei ka jinghikai kaba u Paul u kyntu ïa ki ba kin leh. Hynrei to ai ba ar ngut ne lai ngut ki nongïathuhlypa kin kren, bad to ai ruh ba kita kiwei kin ïa bishar. Ai lad ban kren, bad kiwei pat kin ïa bishar. Nangta, hynrei lada la pynpaw ei ei ha uwei pat uba shong hajan, to ai ba uta uba nyngkong un sngap jar. Namar phi lah baroh kein ban ïathuhlypa uwei pa uwei. Pat bha ïa ki ktien, khnang ba baroh kin ïoh nang. Khnang ba baroh kin ïoh nang. Khnang ba baroh kin ïoh learn ïa ka lesson. Kata da ka jingmut hangne. Mut kita kiba long la kloi ban shah hikai, ki learn ïa ka lesson, ki ïoh jinghikai. Bad yn ïoh pyntngen ïa ki baroh, namar U Blei um long U Blei jong ka jingkhywin, hynrei jong ka jingsuk, kumba ha kita ki balang ki riewkhuid baroh. Shah ngan pynpule phi na kane ka kitab Proverb kaba 21, ka dkhot ba 11, na kane me ong kein ka The Passion Translation, ngan sa wanrah sha ka translation sha Khasi. Sngap ïa kine ki ktien ba shongkhia ba kane ka Passion Translation ka translate ïa kane ka Proverb 21:11, ka ong kumne. Senseless people learn their lessons the hard way. But the wise are teachable. Ki briew kiba duna ka jingpyrkhat, ki shah hikai ha ki lynti kiba kham eh. Hynrei ki briew kiba stad ki kloi ban shah hikai. Lada ma ngi ka balang ngi kloi ïa kaba ngin shah hikai hangno hangno ïa ka lynti jong ka jingshisha, hangta kein ngin long la kloi ban kwah ïa katei ka jingleh itynnad bad leh ryntih ïa kiei kiei baroh ha ka balang. Ka balang kan poi ruh sha ka jingleh itynnad leh ryntih kaba lai. Lada baroh ki kloi ban shim ïa ka jingkitkhlieh ban leh ei ei. Lada ma phi, ma phi, ma phi, ma phi baroh hangne ba shong, phi kloi ban shim ïa ka jingkitkhlieh ban leh ei ei, hangta kan wan sha kata ka jinglong itynnad, jinglong ryntih jong ka balang ruh kumjuh. Ki bangeit jong ka balang hapoh Korinth ki fail. Ki la jan fail, ngi lah ban ong, ha ban pynïar bad ruh kumjuh ban pynsan ïa ka balang, namar ba ki lyndet ban shim ïa ka jingkitkhlieh jong ki ïa ka ban leh ïa kaei kaei kaba U Blei u la pynkham khamti ha ki ba ki lah ban leh. Da shibun bha ki nuksa na kine ki artylli ki shithi, ngam don por ïa ka ban wanrah lut ïa kine, hynrei nga shu kren lyngkot. Shah ngan kylli ïa phi ko ki para bangeit jong ka balang jong ngi hangne. Kano na pdeng jong phi ba kwah ba ka hima jong U Blei kan ïar? Hato rah kti? Good. Lan buno. Kano na pdeng jong phi ba kwah kein ba ka balang jong ngi kan san, kan pluh, kan shitrhem mynsiem ha? Nga leh haduh artylli ki kti peit ne. Namar ba nga kwah bha. To, sngap kein ïa ki ktien. Lada phi kwah, namar ba phi kwah, sngap ïa ki ktien. Phi tip ne em? Katba ka balang ka dang kwah ban pynïar bad ban pynsan shuh shuh ïa ka hima U Blei, kata ki kam kin nang kham bun. Sngap ha? Katba phi nang kwah ban pynïar, kumba leh ïa ka business. Katba phi nang kwah ban pynïar ïa ka business, pisa jong phi nang kham ïar jinglut. Nang bun kam arshah arshah ka por. Kumta ruh, haba dei ba kam balang, sngap shuh kane. Katba ki kam ki nang bun, kata nang jur pat ka jingkitkhlieh. Ngam pat kut. Katba nang jur ka jingkitkhlieh, kata nang ïoh ban trei kham bha shuh shuh. Haba don ka jingkitkhlieh nang kwah ban ai kaba best na kiba best tam eh. Dei ne ym dei ne? Ha, sngap shuh kane. Katba nang kwah ban trei kham bha em, Kata pat nang donkam pat ban ïa pynbynta ïa ka kam kein namar tang ma ngi ngim lah ban leh. Ngim lah ban leh. Ngi donkam ïa kaba ngin hap ban ai bynta lem ha kiwei ban ïatreilang ïa kai. Ïa ka kam namar kata ka daw kawei na ki core values jong kane ka balang ban poi sha katei ka thong ban ïalam ki briew sha ka jingkylla ka jingpynshah jong ka long ba ngin ïatreilang. Ka kam balang ka dei ka kam ban ïatreilang. Lada ngi shem ïa u mawjam jong ka jingkitkhlieh ha ka bynta ba la pynshet ïa nga bad ïa phi. Nga ngeit ba kaei kaei kaba ngi leh na bynta ka burom jong U Blei em kan seisoh beit. Amen. Te ka mih ine ka jingkylli. Na ka daw balei sha ba ka balang ka hiar ne ba ka balang ka tlot ban poi sha ka thong jong ka jingleh itynnad ba leh ryntih ïa kiei kiei baroh. Na ka daw balei sha. Hashah ngan ïathuh da ka story kaba nga hi ngi kynduh. Nang ïa kaba ma phi baroh ki para wei phin ïoh jinghikai na ine i pastor iba fail ko ma phi hi. Ha kawei ka sngi ngi don ka jingïalang kein hangne hapoh ïing mane. Bad ha kane ka jingïalang ka don kata ka jingïakren kein na ka bynta ïa kaba ngin phong kajuh ka rong kajuh ka uniform. Ha kynmaw kong Axel da kynmaw song jong kane. Na ka bynta jong kata ka jingïaseng All India Convention. Kynmaw sa i kong Axel i wan ong ïa kumne. Pastor, namar ba dei tang ma nga ba ngam treh ban phong. I wan ong ïa nga kumne, Pastor, long phim itynnad seh ban ïohi ba phong ïa ka dur kaba long uniform leh baroh khoit, nga ong em. Phi tip ym dei ba ngam itynnad. Hynrei dei namar kane ka mynsiem sngewsarong jong nga ba ngam kwah ba ngan pynhapoh ban ong ngan phong lang kajuh ka rong kajuh lehse ka dur ka dar jong kano kano ka riam kaba la pynbeit. Shah tang ïa nga marwei ha kata ka snem. Ba tang ma nga marwei ba long khlad long kumtu actor ba shad ba ki sait nongshad shem. Na kane nga ïoh jinghikai. Khublei shibun kong Axel na kine ki jinghikai nga ïoh kane. Ka jingsarong. Ka jingsarong ka dei ka daw tyllong kaba bam duh bad kaba pynjot ïa ka jingleh itynnad ba leh ryntih ha kiei kiei baroh. Nga sngewthuh kato ka jingleh jong nga kaba leit noh ka dei ka daw jong ka jingsarong. Nga tharai kine kiba bun kiba don ha kata ka meeting ki tip ha. Nga pan map na phi biang sa shisien namar kum u pastor makna ruh nga don kita ki jinglong sarong. Ai nguh sha ka dei ba nga kylla kaba mut pat. Phi ki pastor, phi ki pro pastor, phi ki tymmen basan, phi ki deacon, phi ki official jingïaseng kynthei jingïaseng samla lane phi ki nonghikai Sunday school, phi kiba don ha kano kano department jong ka balang. Lada jia ba phi ai lad ka jingsarong ba kan synshar ïa phi, phin pynflop ïa ka kam balang naba phin ym pynpoi sha ka jingleh itynnad bad ka jingleh ryntih ïa kiei kiei baroh. Namar kata nga khot ïa phi to ngin ïa kylla kaba mut. Ngin ïa khot sha ka jingkylla kaba mut ha kane ka por mynta ba ong Trai nga wan ïa kaba kylla kaba mut biang pat Trai na kane ka jinglong namar Blei. Nga ngeit ïa kane kawei. Baroh khoit ba shong hangne ha ino ino bynta ngi sarong beit hi. Don ki briew ki bym sngewthuh ba ki sarong, lada phim sngewthuh ban sarong nga shah ïa ban pynshah na nga ïa phi. Mano ba sarong? Te kine ki briew kiba dang leh pop ki dei kiba dang sarong hi. Lada kim leh pop shuh kim dei ki briew kein kiba sarong, hynrei ki briew ba dang leh pop kim ki dei ki briew ba dang don jingsarong. Ma U Blei namar haba ngi leh ïa kane kaba sniew ka mut ngim kwah ba U Blei long hashwa, hynrei ngi kwah shong ma ngi long hashwa. Kata dei ka dohnud tynrai jong jingsarong. To ngin kylla kaba mut khnang ba ngin poi kein sha kane ka jingleh itynnad leh ryntih ïa kiei kiei baroh. To ngin ïa duwai ha kane ka por. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi kum ka balang ngin hap ban phla mo Kynrad ïa la ki jinglong, ïa la ki jingleh jinglong jong ngi Trai kiba pynpaw ïa ka mynsiem jong ka jingsarong. Don ka por ngi Trai kaba ngim tip ba ki jingleh jong ngi Trai ki pynpaw ïa ka mynsiem kaba sarong kein ko Kynrad. Ha ka jingïatrei na ka bynta ban wanrah ïa ka jingitynnad bad ka jingryntih hapoh jong ka balang, don ka por A Blei kaba, A Trai, ka problem kaba khraw kam dei A Blei ba kine kiba ngi sharai, hynrei ba kita ki nongsharai Trai, namar ka jingsarong kaba ïoh synshar ha ka jaka jong ngi. A Blei ïarap ïa ngi A Blei, kaba ma ngi A Trai ngin wan barabor shajan jong me A Trai, ïa kaba ngin dem ïa la ki kjat ko Kynrad ki jong ngi ha khmat jong me, bad ban theh la ka dohnud jong ngi kumba la theh ko Kynrad ka Hana ko Kynrad ha khmat jong me. Na ka bynta Trai ma me men ai ha ngi ka dohnud jong ka jingsngewrit, ym ka dohnud A Blei beit jong ka jingsarong, kaban pynpoi ïa ngi A Blei sha kaba ngin pynflop noh, ngin pynjel noh ïa kane ka hukum jong me kaba kyntu ïa ngi ba ngin leh itynnad, ba leh ryntih ïa kiei kiei baroh. Ïarap ïa ka balang jong me ha kane ka jaka, bad na kane ka jaka Trai ai ba ka jingshisha ka jong me A Blei kan ïoh ban saphriang satlak jong ka pyrthei. Ha ka kyrteng Jisu ngi duwai. Amen. U Trai un kyrkhu ïa phi.